Khublei shibun ïa phi baroh sa shisien pat. Te ha kane ka video ngan ai ïa ki kyrteng jong ki candidate kiba ïoh excellent na ki kynthei mo, tang jong ki kynthei shuwa. Te ki don kumba 32 ngut ei ei kiba ïoh excellent na ki kynthei ha ka AB category. Ngin ïaid shuwa tang ka AB category, kaba kham donkam ma ka dei AB category. Te ki don 32 ngut ki kyrteng jong kiba ïoh excellent. Te shuwa ba ngin ïa peit ïa ki kyrteng jong kiba ïoh excellent uwei pa uwei, te ngan batai shuwa hangne khyndiat. Kumba nga la dep batai ka video kaba nga dang shu dep upload shaphang ka UR category. Te tang hangne nga la dep thoh hangne ba ki bym rung shuh ha ka UR category katkum ka jingjrong 18 ngut ki don. Na ka 32 ngut na kine kiba ïoh excellent mut ba kim lah shuh ban rung ha ka UR category katkum ka jingjrong mo, ym pat peit ïa ka snem. Lada ngi peit sa ïa ka snem te ki nang kham bun shuh shuh, mut na ka 32 ngut, kin don sa tang katno ngut eh kiban dang biang ka snem bad ka height. Ka height te nga la dep peit ki don 18 ngut ki bym don re katkum ka UR category kumba 157, te ki duna ïa ka 157. Te ïa ka snem pat de ngam pat peit. Te mut ba kine 18 ngut kiba nga la peit katkum ka height, kin ym lah shuh ban rung ha ka UR category. Te kynmaw ha ka UR category ka mut ba yn rung lang bad baroh, bad ki other tribe, bad ki Garo, bad Khasi, Jaintia, bad kine kiwei ki SC category ruh, kiba dei ki ïew, bad ki general category ruh ki la rung lang ha kajuh. Te mut ba ngin hap lang ha kajuh beit. Te ngin ïa peit mynta ïa kane, ki kyrteng jong kiba ïoh excellent katkum ka timing mo. Hangne nga la dep ai katkum ka timing kiba ha khmat duh, mut ba kiba stet tam na baroh. Ïa ki don 32 ngut ei ei. Himonki Khaii. Ngam da tip bha ïa ka jait. And i poi 12:23 ïa ka 3 kilometer mo, ha mareh. Then Phyrnai Kyndait, 12:44, Priyanka Phawa, 12:49, Rikanti Sana, 13:01, Davika Dkhar, 13:02, Priyanka Dkhar, 13:09, Bibasa Sana, 13:13, Daya Kmenlang, 13:18, Nangki Phawa, 13:20, Arwan Ki Sumer, 13:24, Marwa Shylla, 13:25, Tilda S Manos, 13:30, Ribiti Sana, 13:39, Mini Kyndait, 13:41, Mikal Bang, 13:44, Deini Shadap, 13:45, Marchi Suchiang, 13:45, kajuh kajuh, Memki Kyndait, 13:48, Ruanhi Lamare, 13:49, Leda Karu Ringki, 13:50, Seiñlangki Dkhar, 13:51, Kamjuh Langstang, 13:51, Butneh Ïakai, 13:52, Priyanka Phawa, 13:52, bad Memorial Ting, 13:56, 25 ngut hangto, dan Yoshida Kyndait, 13:56, Ani Dakashwa Shylla, 13:58, Sumarbha Langshiang, 13:58, Mida Phawa, 13:58, Pratishtha Phyllud, 13:58, Susan Sweety Sumer, 13:59, Bikaru Papeng, 14 minit thik. Tang shu ïoh thik beit ïa ka excellent. Ma ka dei 14, la poi 14 shaneng la ïoh. La hap noh ha ka second, ka mut ha ka, ym hap shuh ha ka excellent candidate. Te baroh ki don 32 ngut ki kynthei, te na kine ngam da tip re katno ngut kiba dei ki other Scheduled Caste, Scheduled Tribe. Te ma Garo te ym don re la thikna, te ki OT, OST, OSC te ngam tip re katno ngut. Te ngin sa tip hadien te kine ki 32 ngut ki dei ban leh bha beit ha ka exam, te lada ki lah ban leh bha ha ka exam, ki lah ban score ïa ka 60 plus beit shajrong, te phi lah thikna ba phin ïoh beit ïa ka kam. Te wat nym kheiñ sting pat de, namar kin don bun ki jingbakla hangne hangtai ha ka exam. Phi lah ban duh ruh lada phi bakla thoh roll number, lane phi bakla kumne kumtai la ka jong jong jingbakla. Te nangne shakhmat la dei ban pule bha noh, ban khreh bha namar ka exam. Te tang kine hi, khublei shibun.